Kuliah Juni Februari saya sempat tekan ega video pada kedai nam taki SSC GD candidate mah kibal ada ban wanto exam ko por like to exam chu jangai te kene kedai nam ta jongpi ta ka result kampat mi re tang ba katkum ka qualifying mark katkum ka cut off ba kilabu man la usnam kadai be live r sajrong nam taki SD candidate mah live r sajrong bakin yo mare bakin yo relate ya karali te live r mark sajrong kin yo mare be kina don live aron live sound don live sound terter sajarong yo baik ban mare taba ban yo ya ka kaman select pada om tikana re mar datang ka cut off ki bala kam hemak te ki sure ya bah po kadon jing artatin te ka shong ru kat kum gisnem yo lada kiduna kendet yo lada sya reject utama amderi bandu jing kermen no ba yo kata phiap lek man persang kawai kalong ba pinamat ban experience ru kenang ba pin yo apply yang in the next year ba pin tip ba kadai kumnu kata ka rukom ba gadget tang la da lek arsin license te ta da dot kam shu te pla stu ba phio tang live art te nom lek shu te ka kata kaya la ka jong bat ka shongor ko mixnem ko mataw snem bon ki ba du ban lek exam ro don ki ba kam ta ter ke la ban du na ro phim la re ban tip te phia ban lek pe prim don confident bet la da long kumnu ro ta kawai ka bang asna nam ta gane marwa kibun ba kali te lano ki ong ka result 4 nang ong re ban subatai be klem 4 yo ekonotis ma te tang ba expected kan de be August September te okay by August September kini be maybe last week August or maybe September kumta tang ba kan sami be mar kan pendep pendiang tarik sakarali dan kan ya syat be cemat ta mar next recruitment ro by November December kan sami te jahaban ya joloi be ta ada kata ta ka result expected August September mah kan mau te ka cut off mark kadai be live r ba pin poi sekarali kitu gi bala dapat iki max kyong pi sakan mau ban praktis bagi jing merek risan kilometer tang ban qualify apo arp 1 minit tang ban qualify tang ba kat ba pinang merek ba kata kanang mentoi pi tel da ko an merek tang apo arp 1 te kata ka syong ha ka jing la jong pi ban merek ta kata kawai te kawai bede kadai phang ka jing sha reject ngan subah tai tang kawai nomor ba kia ada permit notice kan ka jing sha reject ling ba ka haj lane kawai underweight ma te kane bede kadon la ke jing khen la da ai ro notice ba kinom reject re phi na kam ta ka jikhia ba khia palat reject re nam ta kata te kadon la ka jing khen ke de ta ka BMI ma khen nam ba kata te la da phi hap below kata ka value bakil abu kamut ba pin sha reject baik men kenya pi ki underweight ma te han puli kat kum kane ka notice ma ba la yo baik na po website te ko ong no hang ne ong ba PST board will not reject and disqualify any candidate on the basis of weight kino reject re pi nang ba ka jing ka weight ma ba ki khia pala kam tam dei kam ta te ndai ka don la ka jing khen medical officer will mention height and chest as recorded by the PST board. However, weight will be measured and recorded by the medical officer at the time of met. Te ya ka weight bede kin sak thau ki medical officer. Ya ka height, ya ka chest kin thau na po por ba shwa phinnet mare nang ta ya ki weight ya ka weight bede kin thau na po medical officer. Ta. Ki medical officer bede kin khen ya ka bede nang ba ka BMI. Body mass index dalam bakare body mass index BMI ban khen ma ba philong normal ne philong abnormal ne philong underweight ne philong overweight kata woi ta candidate with BMI below 18 and above 25 are to be rejected ta sakhen bai kata te la da phikhen la da phiduna te phap ben ya ka haj te phimla re ban pin lengkot ane pin jirong pin euro tang bai ka weight ki jong phi phaban penduna la da phi overweight pelat ada pi underweight pia bam ha bade kata ko ma overweight pia pen hier ka jing khia ka jing pi underweight pia bam khambun te ka don la ka jing khenya kata ma ta kan ai la ka formula ngan supen i hang ne ka jing khen lang ba underweight ba overweight ma te sale ma pi kam non kam sa khenya ka jong ade pi yo kat no pi underweight ne pi overweight don ba biang normal below hapdeng kata BMI will be 80 to 25. Tim long baik hapo kata mo. Pila mende khat khandai khat pra penyasan arp saw arp ar pi biang baik. Pi hapo e ka khat pra arp san saneng pila do baik. Ta.
Now, candidate with BMI below 18 and above 25 are to be rejected considering underweight and overweight respectively. Formula of BMI can they weight in kg. Kat no ka weight jong pi but height in meter square. Mau meter square. Yo bakal khen to. Ngan khen ke jonga ka biang mo ka BMI. Ka BMI ka jonga ka biang ngan khen weight in kg but height in meter. To habire ba kanai ka BMI to sape hang ne mo kumno ban khen ngan spin nuksa chu batai pi. Te shubu kum ngai ala de ngan shu antat te ka kanai ka formula BMI te ka weight ke jonga kan de 46 kg then half divide da ka height in meter ma phep convert mo ya ka centimeter in meter te kan de 1.49 an shubu ta 1.49 meter square 1.49 into 1.49 he multiply so gitu then say divide. Dan dalam divide ka jonga ka po hedu 20 point something 20.7 20.6 mah te kata kemud ka normal ka jonga ngadon haka apa pedang ka apa hadu absal te lada ka hat ka jonga okay ka hat melil lamla syuman benjro te kala ka weight ka jonga ka kiu hadu san phu nriu kg mud ba ka BMI ka jonga kala poi sha do ki arpsan tam temun ka dei overweight ngana sha reject weight takarau phep khen chúng ta te một ba ya ka weight ke jong phi te lada phi overweight phapen here ke jong khia te lada phi underweight phapen q ke jong khia sakan mau ban khen yang ne ngatrai phi nang hi ban khen nomor la dap thoi ke exam jong ka SSC GD te kan mau ba kitu ki artali kine ke ban ing hang ni te sa khen sele ka ba don kam sa check ya ka BMI ke jong lade te sa comment ru kan no ka don ka BMI ke jong phi ka normal ne ka overweight ne ka underweight te tang kini khuleshun